gawe kalong kumne. Ngongi pi lada kasi impact kaya rap yak ban yau kena ban suthu konsep kumong iba bene ba khongwer. Lada kaya rap ban pen suthu ik ba tho ha kot. Clearly kenang ba kena da sat jengli nangunu ru unla ban jubab ngan yaro ita kai bu. Balai ngongi pi ya kata men shua ka por bangarit school nga puli kum kata kai buk ka ba kim aya nga kita ki MCQ ki batai karu kombatai kalong kata kot kain kalong kumba pidon unong hikai ubahajan ubabit ubahikai yaki concepts but applications ru kababit sisha tebra pi puli kamu surgically unong surgically nang nuru pisau tho ladak ka embus bat ka sorka me ka la ban wan ra ya kum kata kot baki kena ken suthu konsep suthu yaki jing yakakot ngan ya ro henry ban pendon kam hi tang ban pas menei bai ong ba khuna ha ba ku hap trisitom hi ya kata ti lada bla tho ong tu ngim ong ba la ulet pas klem puli hap bun puli ngan ong pi mai sam bene pi ai nga hindi ba ngampe lada pi ai nga repeat ka ju ngan pit ya ka tu ba tho ong tu da pi a jing keli ngan sapas ngam tip ka iba tho ong tu katakan ke jing kani ba kani ka CM impact dikatakan ke jing ka yutik ka ka bangang kwa ban ong hangani kalong ladang ikwa ban suprang mo ban spin bi di kena ba pipas ndi kimi ho education kan ya kam ya rap yaki nganong pi kalong ba ka ba ma bat kam dei ba ma tang di kena ka ba ma ya ka imlang ka salang ru wat ka society ka ba kumno ngin pin mi nang ne sa khamat